kwah ruh ban shu kren tang mynta ka bit ka biang jong ka constituency, nga kwah ban kren ruh ka bit ka biang jong ka imlang sahlang, khamtam ïa ka jylla baroh kawei. Kane dei ka ri kaba ngi tip naduh hyndai hynthai, ka dei ka ri kaba synshar ka jingsuk. Bad ïa kane ka state jong ngi la don ba ong mano mano ba ka dei ka state, ka paradise state ma. Ka long kum ka ri kaba long shi bynta kum ka bneng. Mo? Te hynrei, kaba sngewlyngngoh pat kine ki por pat ngi i ba kine ki jingatem jong ki seng lehnoh kiba claim lade ba ki don bynta. Hynrei nga sngew ba kane ruh nga kyrpad ba nga sngew ba ki dei ban pynkut noh shisyndon, namar kane kan ktah ïa ki innocent, kan pynshong tieng, shong syier, shong smit. Hynrei ngin ïaid da ka lynti, namar ngi tip la ki seng lehnoh lane ki seng bhalang ki don la ka jong ki issue, ki don la ki jong ki nongrim. Bad nga sngew ba Government of Meghalaya ruh ka dei ban adopt da kawei pat ka policy. Lehse hooid, kumba ngi ong baroh shi katta, lada phi kwah wan sha ka miej jingkren, wat nym buh kyndon. Hynrei kan pher ïa u, ngin ïa peit kita kyndon kaba ki buh ma ki. Hato ki lah ban long kiba lah ban pdiang ne em da ka state hi baroh kawei. Mo, namar ba ki mih ruh na ka bynta ka jingbha jong ka imlang sahlang, ka jingbha jong ka jylla hi baroh kawei. Te nga sngew ba da kata ka lynti kan kham pynjem bad kan wan biang ka jingsynshar kaba suk kaba saiñ ha kane ka ri jong ngi. Namar ngi sngewthuh hooid, ngi dei tang ki atiar, ki nongïarap, ki nongsumar iwei pat, ngim lah ban kam nongkynti la hano hano ka bynta kaba ngi leh, namar ba da kaei kaei kaba leh da ka bor, mo, kaba ki ju ong da ka ktien nongwei ba anything done by force, it will not last long. Mo, te, kaei kaei kaba leh da ka bor kan ym lah ban shong neh shong sah. Te mano mano ruh ba ïaid da ka bor, nga sngew ban pynkynmaw ba ngin ym lah ban khmih lynti da ka jingsuk, ba ngin ym lah ruh ïa ka ban ïohi ïa kata ka jingkhmih lynti, mo, kaba ngin ïoh ïa kata ka jingshong neh. Te namar kata nga sngew ba ngi donkam ban pyrkhat thymmai, la ki dei ki seng lehnoh ne ki seng bhalang ne, la ngi pyrkhat ïa ka sorkar ruh kaba thaw da u paidbah, kaban da u paidbah, namar u paidbah, bad lyngba u paidbah. Te kam dei ban long pat da kaba thaw da u paidbah, ban ñion kylla pat u paidbah. Te nga sngew ba ka sorkar ruh ka dei ba kan ïaid noh da kawei ka policy. Kata kam don jingpher, lada ngi khot ïa ki ngin peit te kyndon jong ki, ki buh kumno, lada ngi ong lypa ba ngim kwah ban buh kyndon, ki ruh kin pyneh. Te kane ka nang jrong ka lynti ïaid ban poi sha kata ka jingkren suk. Intelligence wings na ka liang ka police ka tlot, ngin hap ban pynkhlaiñ. Namar khnang ba ngin lah ba ngin peit pyrman ïa ka suk ka saiñ kaban wan ban shong sah ha kane ka ri ka jong ngi, mo. Kumba ngi ju don, kumba ngi ju ïoh ban mad ïa baroh shi katta. Bad nga sngew ka government ruh, ka dei ban, nga mo, ka dei ban peit ha baroh ki liang kein. Kumno na ka bynta ka bit ka biang. Te kawei hi nga sngew ba ka government hi ka dei ban pynleit jingmut. Khamtam kumno na ka bynta ban reduce ïa kita ki jingsniew. Hooid, ngin pyrshang ban stop, lada ngim lah ban stop ngin hap ban reduce, ban pynduna. Lada ngim lah ban pynsangeh ngin pynduna. Te hynrei ki hap ban adopt ki policy kein, kumno ban thaw lad thaw lynti khun samla, kumno ban ïarap na ka bynta ka ïoh kam ïoh jam ka jong ki. Bad khamtam ruh kumno ban lah pat da kaba ngi ïoh wanrah ïa ka jingtreilang, kaba don ka confident hapdeng ki nongshong shnong jong ka state hi baroh kawei.